biang, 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 biang. Namar ka jingbymlah jong ka sorkar ban shna pynbha ïa ka surok, kaba mynta ka la kyllon ka jingjynjar bad ka jingsyrtok ïa ki paidbah nongleit nongwan. Ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka seng KSU, ka seng HITO, ka seng JSU, ka seng UHM, ka seng MPUF, ka EJTO Driver Association, kynthup de ïa ki paidbah jong shnong Narpuh bad kumjuh ruh kiwei kiwei ki shnong kiba marjan, kiba don sha katei ka thaiñ, ki la mih paidbah sha surok bad ruh ban pynlong ïa ka jingïakhih kaba jai jai da kaba shu ïashong ban pynlong ïa ka jingpykhang ïa katei ka surok. Kaba long kum shi bynta jong ka jingpyni sha ka sorkar ïa ka jingdawa ba dei ban shna noh ïa kane ka surok. Kane ka surok ka dei ruh ka surok National Highway kaba hap ha ka jingpeit jong ka National Highway Authority of India. Ïa katei ka jingïakhih la pynlong ha ka jingïalam jong ka seng KSU East Jaintia Hills District Unit bad pynlong syndon da ka jingïapykhang lynti ïa kaba la pynlong ïa katei ka jingïakhih ha sor Khliehriat ha ka surok bah National Highway 6. Kaba long na ka daw jong ka jingbym shna pynbha ïa ka surok, wat hadien ba ki la don shibun bah ki jingud ki jingnam sha ki bor jong ka NHAI, sha ki bor jong ka sorkar jylla bad kumjuh ruh sha ki bor pynïaid district jong ka East Jaintia Hills District. Biang, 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 biang. Eh, tu dah kue, dah kue, dah kue.